Away ke video kala sapriang ke bapen i ki Kynthei ki bahap ban ba ha ka Krong balashna da ka jan ya ka Kmie jongki hariwa ke Madhya Pradesh ke balapen mi ya ke jingyatai hapdeng kisan perthei halor ke jinglong jingman ke tanat sumar pang ha ka jella ya ka ne kala nat balatip kerteng kum ke mulia kewan baladon praphausnam karta lalejra sharipur Kurchulian Community Health Center hak bagi doktor kilapan bena bakala dep yap. Namar bomdan kalikit nongpang lane senduk ban tap na kebenta ban lejra ya kemet yap syaying kebajengai kumbasan kilometer na kejaka sumar ki Khun Kynthei kariwan kila song ya kemet yap haka Krong balashna da kejan bat kila lej pai shalashnong hapdeng kejing shit kerang kesngi. Kasyongkno jongka Women Commission ke jela ke subha kala thoh ke Twitter da ke baong ke jingja bas ngusi kala penlera nya ke Longbriu manbriu balapau perthei Harua district ha ke baki Khun Kynthei ki hap ban ba hi ya ke met yap ke Kmie ha ke Krong. Kim shim yo kalikit met yap lane senduk ban thep ha ke jing shisha tamdei ban shong ha ke jan bat ba ha ke Krong ya ke met yap jong ke riu Kynthei. Unarendra saluja nong pathai khubor ka Kongres ula thep ya ka video ha ka Twitter bat ong kane ka dur jong ka repur Kuchurlian Harua district ka Madhya Pradesh ka bapen i ya ka jing shisha jong ka sarkar ka babaha ushifraj ya ka met yap jong ka Kmie laba daki Khun Kynthei ha ka Krong omdan kalikit nongpang omdan jingyarap na ka sarkar kin ba san kilometer kumne secretary jong ka BJP ka jalla Rajneesh Agarwal ulayada ya ka sarkar ulaong hapo ka sambal scheme jong ka sarkar jalla kidon ki kendon ban siu san hajar sha kilong ying baduk jong ki bayap na kabanta ban le buram khatdu ka sarkar kala ais ngolem Henry kalong ka jing le ran baka imlang salang kala sha yakum kane ka jingja ka imlang salang ru kahap banle yala ka kamram bat shim bentalang ha ki jingja ke bakum kane